Da ki phew ngut ki suba bar jylla ki la shah pynher krad ha ki nongïalam ka seng ki samla pule Khasi Students Union Nongpoh Circle, hadien ba la shah bat ha sor Nongpoh bad kiba thmu ban leit bylla sha ki bynta ka Ri Bhoi District ha ka step jong ka 7 tarik Naitung 2023. Katkum u samla Baiashan Langkhar Shanlor, Secretary katei ka seng, u la kynnoh ba kitei ki bar jylla ki dei kiba thmu ban wan bylla na ka bynta ban pyndep ïa ka skim Jal Jeevan Mission ba la wanrah da ki kontraktor, bad maham jur ruh ba kiba kum kitei ki kontraktor kim bit shuh nangne shakhmat ban wanrah da ki nongtrei bar jylla, bad lada ka seng kan lap, kam banse ban leh ïa kaba donkam. Nongpoh Circle, ngi la ïoh ban bat ïa kita ki ngut ki bar jylla, ki bym shym la biang ïa ki kot ki sla, ki wan ki bar jylla, ki wan ban kpu ban trei sha shapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Te na liang ka seng mynta sngi ngi la ïoh ban bat hangne hapoh Nongpoh, bad ngi la ïoh ban pynphai noh ïa kita ki ngut ki bym shym la biang ïa ki kot ki sla. Te na ka liang ka seng ngi na ka por sha ka por ngi ju ïoh bat ïa kine ki jait briew lane kiwei, na kiwei pat ki jylla ki bym biang kot ki sla ki wan trei biang sha shapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Te na ka liang ka seng ruh ngi ju maham na ka por sha ka por company, namar mynta sngi ngi bat ruh ka dei kawei ka company kaba pyntrei ïa ki kam, kaba dei bad kane ka kam JJM, kaba pynpoi um shaman ki shnong. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kren da kaba shai sha ki company kontraktor kiba pyntrei ïa kine ki kam, ba haba ïadei bad kine ki kam kiba rit ba ria kiba ki khun samla jong ngi ki dang lah ban trei, khamtam ha kata kane ka por kyrduh kam kyrduh jam. Hynrei kaei kaba long ba kine company ki wanrah da ki bar jylla ki bym shym la len ïa ki kot ki sla, bad kaei ka jingpynlong pat ka long ka jingkhanglad ïa ki khun samla jong ngi kiba don ïa kata ka mynsiem ban trei, la ki don ki sap bapher bapher, hynrei ka dei pat ka jingpynduhnong ïa ki. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la maham jur, ngi maham jur ïa sha provide ki company lane ki kontrak, wat la ki dei ki local jong ngi lane kiba nabar ruh, ba ngin ym ailad satia ba kin wan ba kin leh khlieh hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Hooid, ïa dei ki jait bynriew ki jong ngi ruh, ïa kata ngim lah ban khang namar ba ki dei hok ma ki ban ïoh ban ki briew ba nabar ban wan trei hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi.